World Mission lengba katanat trekam na po West Khaw Hill District menta kasngi ka arpenyo trek uyayong kalahiar siya po ka Shnong Nongkhlaw nakbenta banno jing yarap do Khaw shiki Ïing baduna kayo kot hakte kasngi shwa ban penlong jing samyu Khaw kala dan shwa ka jing yalang ka belengkot hapo ka pelau Ïing jung sodar ka Shnong Nongkhlaw ba HS yang red hargat ka jing dan langru kiri rong ba ka Shnong uba TS yang red udkot ka World Mission bolong ru nong lej ajing yarap bat kiwe nakaliang jong ka Shnong kala jet hadu laipo tli ki Ïing bat hakte kasngi la yo ruban samyu teu Khaw mar arpo kilo Ïing uba TS yang red way kran berkinong to khubor ka kasngi uloong bakani ka jing ai kamlong ka bakraw ndrei kan long kum ka dak ban yashim menta ban le SNA ki Ïing baduna ka yo kokot ban nakaliang jong commission kandang ye beteng na ka way ka chakas ka way pat ban yalap ka ktin ka jong ublei bat ban beteng ru I kam le SNA thì hagani ka si nakaliang jongi kum ka World Mission headquarters Shnong lingba ka trat rekam jongka po West Khaw Hill District yilayo bandrung hapo jogani ka Shnong Nongkhlaw ban pendap ya kani ka jingle isnei kum ka we nagi jing trekam jongka kani ka jingwan jongi hapo ka Shnong Nongkhlaw kalong hadin bangi layo jing tip bagi kat tu kani teli ki Ïing hapo kani ka Shnong kila don kam gerki ya ki jengirap haga bakum kani ka por bat kum commission ka baka jing tre kam jongka kalong ban le isnei na ka banta kinu ki badon kam ya ki jengirap ban ila wan rung menta hapo jogani ka Shnong Nongkhlaw ban sam yom nei Khaw khat ar pocket para ka jingpynbna ngila yo ban ya phia mar arpho kilo Ïing naga bentang ki lai pho tli ki Ïing tikani ka jing ai jongi menta po ka Shnong Nongkhlaw kamlong ka bakraw hare ka long tangkum ka dak ka bangilai sim benta haki jing don kam jongi para mensim ki jongi ki balangat ya ki jing e haka bakum kini ki por tingila pentip wud segi bor Shnong hapo jogani Shnong Nongkhlaw peringkat kejing ya trelang kejing ya pentip lang pat gitu khot jaga sport club Nongkhlaw ngidap ke kejing sngewbha yo blei nambar kani ke si ka pementang ngilala kaban pendap ya ka kam le isne jong kani ka mission sa ki para mensim ki jongi ki badon hapo jong kani ka Shnong tingi kerman ba kejing trekam jong ka mission kam kut tanggane hare kanang yai peteng na kowe ke jaka sya kowe ke jaka kham tam ban sam ban yalap bi ka ktin ke jong blei bat ban peteng ru ya ki kam le isne jongka ha ka bubun ki jaka hapo gari kasi jantia ka jala me khalia bat shabar jongka ru tingi kerman skam bagani ke jingwan jong ka mission hapo kani ka Shnong Nongkhlaw kalong kalenti ban pen imlam ya kita ki badon kam yang ke jingirap nakaliang ki bor peniat jo commission ki don ka jing thrang ber ka jing angnut ka baile sibun ya ki jing le isnei hanrai hagi bor ibarit ka persangkat bala bat ngingit skam baganang yai teng nang ne sakmat